Hero itrai dia viewers bat ki para bangan. Mementangan IF ya kawai ka jingkeli lani kawai ka jinghikai ngamut banong kababun bah ki briu ki set keli bah ti sedang manle ya ni long ngas IF ki wai ki jinghikai ki bayadai ba jingtai ya kamen sim rei ki bun ki jingkeli na ka Bible ki ba pijukwa ban tip mo sapang ka ketin jong ublai te mantangan bu koi ka jingkeli bun ba ki ngangat nak pedang jong fi bun ba ki baju keli kan ka jingkeli ba pi keli pi ong kum ni kumno ublai unle un bishar la ne kumno ublai un bishar ne kumno ublai unle ya kitu ki brio ki bampat yo sngow ya ka gospel no ki bampat yo sngow ya ka gospel tuan ai nuk sama ta let's see kidan syaki jaka kiba sa syaki klau ki barben no kiba sa syaki klau ki barben di empat yo ban rong ka gospel itu hatu ublai un bishar kumno eki anamar baro ngitip ba pindah puli na gospel yo anismo ka ketin jong blai ka ong ba uji suang kumni wang along ka lenti malong ka jing shisha bat ka jing im no amdan ubala ban let shaukpa hanrei tangdanga ya kita uji sukres kamamut ba ladangi dei ban yo let shaukpa ubah benang kat kum ka tin jong blai kat kum ki kintin jong uji sukres ka dei bat ba kinwan leng ba uji sukres leng ba ka gospel ka gospel mat ka gospel na du ka gospel u markas nang kabanikong khat banikong da fipuli wang ka gospel ka de uji sukres mo kai ka gospel ka good news evangelon namar balai ka pertai kal adab da kamdan shu ka ba uji sukres wan cha ka pertai ka badap diki jinjenjar ka badap da ka pop mo nakata dapat pindah puli gospel kal nang banikong khat banikong ka ong ka basdang ka gospel uji sukres ukun jong ublai mo temat uji sukres ukuran wang ba banya ban biang wang ba pimla ban let chau kpa mo ti pidei ban let tanglang ba uji sukres upol ukuran haka city sinong room kalau nang ka banikong katkhat ka bakhat nri ko ang namar ngam sngow le ran ya ka gospel ukres naba kalong ka bor ublay ya ka ban pendiem ya uway pa uway ubanget yau jiu ni kong bat yau Greek rupi yau jiu ni kong bat yau Greek ru mat yaki gentle ru ha pat namar ka bakhat nyau ko namar haka lapan pau ya ka hak ublai daka jingat syaka jingat kat kum balatho anrei utau bahak daka jingat unyo im pi mot kamo daka banget hau Jesus Christ mo timot dakino kinu ki kam ki babhai ai amla ban pen yamingi dei lengba uji sukres lengba ka jingat ya uji sukres pi kadai kata ka ba penim yu briu ti manta kata ka jingkeli biang kawan kong kumno nle syapang kitu ki briu ki bampat yo sngow ya ka gospel mo ki badan shiki klau ki barban pi pengen penpah ngan ya tu ifing ni mo kan syai ba ni ne puli na ka city si nong room kal nong kabaning kong khat ka bakhat pra ngasai batai pi kong city si nong room kan ikade ka jing batai kan ka jing keli ka ba pi jubu mo ha nga jupen le ya ki deliverance nong nga jupen be ki ksu jupen ya lap ban kala ka ba mut mo nga jupen le ki jing pen baptis ye bar khat gitu nrei ngam ju kham yo por ban bu kum kini ki jat videos ban ba phi kinong pet phi kinong yo snopin shine na ka tin jong blai kini ki jing hikai mo ki badan kam ba tong ye let na ka city sunong room kal nong ban kong khat ka ba khat phra no namar ya ka jing bitar ublai 8 pau na beneng persya ya ka jing bam ru ublai bat ya ka jing bam hok baro par ki jong ki briu ki balapen pep ken ya ka jing shisha dakabam hak snap ba khat ka khat kendai omno naba ya kata kabala la bantip syapang ublai
kalong ka bapau haki na ba ublay ulapan pau yaki yaka haki namar ya kita ki ai ru ki bamla yo i ki jong u nadu ka jing penlong ya ka perthaing la yo i shna bala syampang ki na kita ki ai ru ki bala thau ki balong ka bor bam jukot ru bat ka jinglong blay jong u kamu mot kumno la da ki briu kimpat tip yo Jesus Christ kimpat yo sngo yo Jesus Christ hang ni ka thu ba ublay upen pau yal di lengba kani ka saudang saukun so upen pau lengba kani ka saudang saukun ka mariang ka perthai baro ma ki jing thau ki ai baro hang ni ka ong ba ublay upen mi pau open mi pau leng ba kita ki jing thau ka saudong saukun bo udan ublay ubashisha hanrei ka khat ka bakhat prang kumno ong namari ka jing bitar ublay lapan pau na bneng persya e ka jing bam bri ublay bat ja ka jing bam hak baro par ki jom ki briu ki bala pentap kan ya ka jing shisha da ka bam hak pi kamot kumno kamot baro ubriu ubadan hakani ka slapor thai do dan shikiti ki shanu shiki jaka ki barben ruma si klau ki barben yai utip bet badan ublay kani ka bible ke tu kong utip bet badan ublay utip ba udan ublay ba thau ya ka menang khandau rei ki le kumno ki penpep ya kata ka jing sisa pi penpep ya ka jing sisa da ka bam hak pi wang naba ya kata ka bala bantip pat ya ka bala bantip syapang ublay pat kalong ka bapau haki pat kalong ka bapau haki namar ya kita ki ai ru ki bamla yo i ki jong u pat ublay nglang imla ban yo i ndre ublay pen pau lang ba ka saudong sangkon bong no namar ya kita ki ai ru ki bamla yo i ki jong u na du ka jing penlong ya ka perthai la yo i shenna pat na du ka jing penlong ya ka perthai pat layo isna bala syampang yaki na kita ki ai ru bala thau ki balong ka bor bam jukot ru bat ka jinglong blay jong u pan khnang bakin yo pan khnang bakin yo long klam jing kren adong shu pi namot mot kamdan shu ka jing mot kamdan shu kai khnang mungkin yo ai down nomor 8 pau yo blay bar ong ni ka mo wat ki bampat yo mat yo Jesus Christ wat ki bampat yo ki dan bat ka jing tip syapang yung blay pi ku 8 pau teng kata kadau ki di banjit nganong pi yo blay wa im ki di banjit yo blay ki den bon ki bay kendu nganong pi bon ki briu ki bampat tip ki bampat yo sngow syapang ka gospel jong Jesus Christ hanai namar baki iet yo blay ki iet yo blay ublay upen mi pau teng leki leng baki jing pho sniu namar ki ka do not jong ki ka bad pi mata lek stikin pat yo sngow ya gospel hanrei ki yet yo blay bo em kidan kata ka do not ka ba khut ka ba yet yo blay mo ka badan ka jing shap ting yo blay do blay upen pau teng leng ba ki jing pho sniu jong ki mo ni nong ki jing pho ba mo ti upen pau leng ba ki dreams teng open pau upha ye ki khun jong blay namar baki terang gitu ki terang ya ublay em open pa teng ya ki ngilak banong ya ki nong yalap gitu ki nong yalap ki dan haka donut jung ki ba ong ade ban let kata ka jaka ai man kata senang ban ra ya ka gospel de gitu ki beriu ki ba terang saya ublay ki sngow pat ublay upha pi namar balai ki ya ini ai barit nam ki ya ini ai barit ki mani ki pat tip Jesus Christ takadaw kin poi bet syaka jing sisa jong gospel namar balai ki iu ki yet yo blay ba ndrei ki dan pat ki batip ya kata ki penpep ya kata ka jing sisa long ki penpep ya kata ka jing sisa namar habakila tip yo blay pat ar puwai ong no namar habakila tip yo blay kim sim la pendan boruam ya ublay lam ne kim sim la aingo ndrei kila man thalano hagi jing perkhat jong ki kumta la pensenya tiao ya ka do not bit jong ki habaki kren pelanduman baki long ki basta kilaman bit no penban bat kilaya pli bat kilaya pli ya kaburam jong ublay ubam puot bat ibakum idur ijong ubriu baput bat ijong kisim bat kijong kimrat basau kejat bat kijong ki ai ru ki bapar de bat
bat ko na bakum ta ublay uru ula i no iki hakite gi jing ko aja khlia ka do no jongki ha ka jing bam khu ya ka ban penja buram ya ki mat jongki ha pedang parlok hi kamut kumno kamut lagi tu gibri ki bam pat tip ba ki bam pat yo ya ka gospel namar ba ha ban rong bet leng ba ka gospel sha ukpa ma sha ublay ukpa ma ha ban rong bet ya ka gospel te ublay ula pen pau ki la pen pau ki ba udan sisa ublay ba em ki hak ki bakiyet ngorang pi ngang la jui kenduk bun ki briu ki bakum kita ki bampat yo gospel ki shapting yo ublay bat ha baki i yakini ki videos bangaya lap ru ngorang pi ki sedang ban keli jeng keli bat ki wan syaka gospel no di pin lap na ki jing tho ru ki babun no bat ki briu ki badan syaki rabban ki klau barban ki poi sya uji syau blay lang ba uji sukres nang dan balet ki dan bapan do men sim bakhu ukta ikino ino yalap bat kilet ban yalap bat namar ba kita ki briu ki yet yo blay na du ka do not ki mani pat ngan pat ie fi wat u Cornelius pat pingat ni ngan saki pi na ki kam ki apostol kal nong ka ba sipau bat u Cornelius Cornelius udai gentle udai ruai urang ba sispa nakakenhun sipai mau Cornelius udan ha apa fi apa tu aba pipuli ki kam ki apostol kam ki apostol kadai ha spa asnam ka baningkong no di kadai ha spa asnam ka baningkong bat hang tu kadan ka Roman Empire na ka jing ka kadai ka Himarum ka ba sensyam tu bat Cornelius uwan udai ubatrei ha ka Himarum udai usipai kan tong ini puli kal nang ka ba shipau khat banikong tela dan ka kai saria we ubri uba kerteng Cornelius urang ba sispa na ka kenhun sipai bala khat ka Italia ban urang ba sispa ude uba dan buram ude uba dan ka authority ni ma hapo ka Himarum tapi tak ban long u nong song snong jong ka Himarum am ani ka ba krau ba mdei ka ba sok banyo ya ka citizenship ka Himarum kam dei ka basuk citizen jong banlong lan sendan usipai jong kenhun jong sipai litemot la dei ubriu ba khrau ba pai ka ktien jong ublai ka omni ubriu baru ublai bat uba shapting ya ublai lambat ka yeng jong ubaro ubal ai sibun ki jing ai isnai ki briu bat ubu duai de ha ublai klam daput pai uni umpat tip rayo Jesus Christ handai duai utip pai uang lah tu ni ubriu baru ublai pai kham le pop khamdan ka Bible ka saki ta ubriu baru blai bat uba shapting yo blai lambat ka yeng jong ubaro bat ubala ai sibun ki jing ai snai ki briu bat uba duai di ha ublai klam daput ulayo isna ha ka jing itu pa hamar ka ba khandai ba jimen si yo angel ublai ba wan hapo ha u bat bu wang ko Cornelius khat basawang uti ha ba lakmi shan ha u bat ba udang kendet ula ong kumno kenrat ti wilayah tu au ki jing duai jong me bat ki jing ai isnai jong me ki la kiu sat kom ka jing kan mau ha khamat ublai mentati tu pha briu sha jopa bat khat ya Simon ya ba Saint Petrus usyang basa bat uai Simon unong snasni uba ka ying jong u kadan harut duriau tendau tau angel ubakren ha u ula letno ula khat arngot na ki syakri jong ying jong u bat ya sipai baru ublai na kita ki baju ya up ya u te haba ula ptha yaki ai baro ula pha no yaki syari jopa te kum la syai kat baki dang halenti bat kila pai hajan kata kasnang Petrus lakiu chalor yeng bat uduai hamar ka bahriu baji pi bat hangni petongan puli kat ni bat kai ka baja Cornelius umpat tip ya Jesus Christ umpat tip ya ka gospel rei do briu baru blai ma briu ba ai ki jing jing isnai pi tip ngani thu ifi hagani ka jella jongi bun lam lai ki tu ki bakam Kristan lai kimpat tip sisa yu blai bo yum manut ban ong ata kim dan ka jing syap ting blai ki kam Kristan ngadong fi dang let jing sang menen ndrei mental ai le ki kam ki bajak lia ki sudan haka jinglong niam nong kimpat kai kendu ya ublai bo yum kimpat itu kim kala ka bamut ngong syukuliam badai uji sukres ndai mdan ai ka jingem ka basisha ndai dan pat ki briu pat ngakran ka authority dan pat ki briu ki bampat mani ya uji sukres sangap bahai ni kan dan pat ki briu ki bampat mani uji sukres ki ba ka jingem jong ki
kaya day bah bat ublay ki syap ting yo ublay ki ais ki baduk ki bampat pat nan keran syai ni ki bampat yo sngau ya ka gospel nani ngalak man ong ki pat sngau thu ya gospel rei ki dan kata ka jing ya tip lam jong ki ka bakhut mo ki dan kata ka jing tip lam jong ki sya ublay ka babet nganong fi kimle kanu ka basni ngalak ji kendu wat kini ki briu manong ublay namar bakidan kata ka jing syap ting ya ublay kidan ka jing it ya ublay kidan ki le bhai ki briu ero hakawai kasi ublay un sa penpau hi ka gospel un sa penpau hakini ki briu ya ka gospel bat kum penpau ya ni unong ka ya ni Cornelius kin sa penpau un sa penpau ki bat kin wan sa jing po sniu kin wan ha ka jing po bahana dreams ai kin sai po sniu yo Jesus Christ ke te kin sadan ki ba briu pat ba ublay upha eki bakin let yalap eki yo Jesus Christ bat dai hangta bakin sapriang yo Jesus Christ kini kidan ki briu ki ba hak ki ba khut ka donut kum ba ktin jong ublay ki syap ting yo ublay kim le kan ba yu bat kin sayo mat yo Jesus Christ bat kin salat show kepaleng bau Jesus Christ kibun ba mantalikan sajau arajar arpusan kin sabun ba kum kini gibriu kibaran ka jing syap ting boleh kibaya bet nganong kiba ki kimpat tip rei kum balong yo Cornelius ku boleh unsapa unsawan mi pau lang bau angel sopan wan mi pau lang ba ki jing pho ba ne jing pho sniu ne ki dream so yu unsap wan mi pau lang ba ka vision ne ki jing itu pau unsawan mi pau boleh bat kini kin sakla ka bomot bat kin samani yo ublay ukpa lengba u Jesus Christ ubalong kalenti siya ukpa tinaktakadaw ang ipi ba ublay pat ublay akabaaro uay ya kataka jinget tiplam mo man ba ublay utaw yano utaw ka dorjang bat ubriw udan kataka jinget tiplam nakatakadaw kibam ngan ang ipi kibalang bakam yal libre ki kristan le kimdan ye ga jinget tiplam tan ki im kadaw mo kim dan sakhi ai ra kran ni da jing sai tu hi bang ba kortang John Petrus ai tu ba pen kulmar snang ba dikiat wale ban ban ni kibri mo badan gas pa badan ki yeng mani hi kile ki ngakran na kan ni da jingkit klip ba jing it kim dan si sai Jesus Christ kim dan ka jing it ye ki para beri ru Jesus Christ uang kadai ban it ya ublay na do ka do not barok na do jing mot perkat barok ban it ya lo para marjan kum ba it yaldin rekini kim dan jing it ai nganong pi kimpat yo mat hiru ya ublay ba em kimpat yo mat hiru Jesus Christ namar banda yo mat yo Jesus Christ pelak lut nak kapap baka baar u Jesus Christ u damat ya jing it jong Jesus Christ ki it ya ki para briu ndrei kamdan ka jing sisa pi kamut ka ba yo pediang yo Jesus Christ ka ban pau dei tangka jinget ka bam dan ka bam pau sabar u jakap wang ka jinget klam ka jingle ka kalong ka bayap lada pidan sisa ka jing it jong Jesus Christ ka ba sisa kan pau ki kam jong pi kan kau ha jingle jong pin dei tangka basuk yalap basu yu nak sinton reka dei ban pau ka jing it ski briu ka dei ban pau kata ka jing tip lam ski briu ka dei ban pau kata mangila yo Jesus Christ no te what mut ngapan syai ni ka Bible ni kalong kani ka jing yalap mi nga kalong way mau artligism kabon no kawai kaya ka batay sa pang gitu kiba bampat tip yo blay bampat tip yo Jesus Christ ndrai kidan ka jing syap ting yo blay ka do not mo ki le bha ki ai ki duai ho blai bat ublai un sapa lengba ki jing po ki dreams ki vision jing po sniu nan ni keling ba ka tien jong ublai ba ki yo ban pulil na ba ki nong yalap kin sayo kin sawan show Jesus Christ ndai ki dan pat ki ba ong ba ki la padiang yo Jesus Christ kim pat yo mat kini impat dan sya kata ka utri dan kaman kala ka bomot ban yo sisa ban mat yo Jesus Christ ka jing em joki bakan dan ka jing kala pi ka jing mat yo blay bo em ka jing mat yo Jesus Christ ngarang pi kan dan baik ka transformation kamla ban long pilet jing sang sakut sa akapap kamla re ban long kata sakut sa akatu jing kwa brai ka do ka jing em aurea ka jing klim ka jing ya mo kren si kren sang ka jing ya ban ban yi briu mo ka jing ban ban yi briu ka jing le tok mat mo ka jing ya bamsap ka jing ai baro wat la pilong bang la duai kata kamla ban long ka jurwan u Jesus Christ do not upen kala ya do not pen kala bak la bak ka jing em jung dengan ni kalong ka jing batai jonga kat kum ka tin jong blay namar bu blay ru ai ya kata conscience pai wong ne
nang bakat sao ka siti nang rumong namar ki habaki gentle ki bamdan ka hukum ki lale nala ka kenja tanrai ki ai ki eru ki jong kata ka hukum kini habakim dan ka hukum ki long ka hukum yala dihi habaki apan ya ka jingle ka jong kata ka hukum bala syap haki dok not jong ki pat ka jing yatip lam bala syap haki dok not jong ki ka jing yatip lam jong kiru ka pla syai ringkat bat ki jing perkhat jong ki markel yang parlok hi ki daya mudui lani kidaya sat pen kesannya ki hakaba akhir kasngi ndau blai un bishar kut ya ki ai pat hakaba akhir kasngi ndau blai un bishar kut ya ki ai ki bari jong ki briu da u Jesus Christ pat kat bakum ka gospel jong na da u Jesus Christ ngonong hasan sabishar dengan tak ada ngi habban ladangi dan kat nu ka jing back ha dok nut ki bahak ki baklam lek pop bun ki beri bapek ngani ka video film dan ka pop film dan shisha ka pop aurea film dan ka pop film dan ka jing bishni beri pi back bau belai mo pi back aki baro jing emrei ha bakat do pi hap rong lang bau Jesus Christ maun sabishar kat kum Jesus Christ mo ngapan rong syau kupa mo ngapan rong syau kupa lang bau khun Jesus Christ wang ngalong kalenti ka jing em bat ka jing shisha dan balak ban rong syau ku blai ukpa lat danga wong no ti pihak dan kam ban yo kham tip shu ban rong lang bau Jesus Christ pin yo ya ka jing pendiem bat dei hang ta pin samat ya ka jing em namar mata pidang ya yet ya tau blai bo em bau blai wan pau lang bau Jesus Christ no lang ban pau ki singi ke bakat du pat ka shitish ki Hebrew kalnong ka baningkong pat kalnong ka baningkong ka thot no shitish ki Hebrew kalnong ka baningkong la syai hang ni ba ku blai wan mi pa wong tong ni puli upol usyakri to ni pu am ni ka shitish ki Hebrew dei ba tho upol ringa puli yo taitas mtantong ni puli na shitish Hebrew ublai haba ula kran mendai haki kepa teman daki bun bentah pi macam ukuran lang baki tu kinong itu lupa gitu ki kepa teman ublai habdan bat haki babun rukam haki nong ya tu lupa pi ukuran lang baki kepa teman lang bau Abraham lang bau ukuran lut ublai ti nang ta da wong no bat haki babun rukam haki nong yu tu lupa haki ni ki sngi khat do kidan ublai ukuran lang baki nong ya tu lupa ru haki ni gisngi ki bakat do pat wong haki ni gisngi ki bakat do ulakran hi ha ukun Jesus Christ yau balatong banlong unong yo patang ya ki ai baro da uru lapau lathau haki perthai ubahaba ulong ka jingten shan ka buram jong u bat ka dur hi ka jong jinglong tenrai jong u bat uba kershan ya ki ai baro da ka ktien ka bor jong u haba ulak penlong ya ka jingpen khut yi pop ula syong haka ketika man jong uba kraw tam sajerong mat ublai haka bakat du upha hi ukun Jesus Christ ban panpau ya kata ka buram jong u ublai kupau pha ya ukun Jesus Christ ban panpau ya kata ka buram jong u de deng leng ba Jesus Christ bangin let syau kupa hoi wat langi dan kata ka hak nuldi ti hendrai ban hak da ka hak kupa ngi hap long leng ba Jesus Christ ngap dan ban yo mat yo Jesus Christ wa dari betang ba balong ka hak jong kupa daki hak la di nimla le ipat ba ngan penpau susu ba ka siti ka kitab Isaya ka itu kitab Isaya ini puli na ki kitab Isaya kalau nong ban ru pusau ni puli fi ba ki hak jong ubri ki long tang ki serdap jat wat Cornelius uba hak ru hab let pina puli ke siti ka baning kong jong oka kam ki apostol nang ba sipau Cornelius li bobet ni la puli ndai pinda puli baro tu nang ba sipau pini ba khadu Cornelius uli pediang ni mensi makhut ba lapan baptis yu layo pediang ni Jesus Christ te tongin puli kitab Isaya ubelai wong kum wong namangi baro ngila kelalong kum ubam khut bat ki hak jong ni baro pai kibri ki bahak ni bat ki hak jongi baro kilong kum ka jan babet tengit ngiap staino baro kum ka sla tiki jing bom hak jongi kum kal air kila rong no yangi pi mukamut no bat ki hak jong ubri kilong tak kum gi serdak jat ahmad ublai ngimla ban let sha ublai da ki hak la ding hak ban let bet da ka hak jong Jesus Christ la dap syayap ha ka ding phana
ban long ka kuna na man ta ki pop jungi wa ban sya la ban syayap wa ban syak saknar la pen mi la ka jong ka snam mo ki pop pi jong o ki jing hak jong beri kilong tak ki serjat jat ti ba pinong ba ka poi peniat nujor bat ka hak jong blai pimla ban yang ahmat blai pila ban ong amdan ka pop auria amdan pop klem rei tang ki jing wat perkhat ki jing thok ibaret ki tur ki la dai ki pop mo ki jing satla ikimi ki pa dang ret pin satla ban ti ka tu ka pop jing satla ikimi ki pa dang ret pim pat pen khut ra pidan ban pen khut da ka ba plan au Jesus Christ let's say pim dan te ki pop auria pim dan te ki kita ki ba pipet te pikam biang mapi ban ya kita ki ba long no bal ong bal apdiang ni Jesus Christ lain dengan ong pi ba kin dan bet ki pop ki badet ba pim la ban la sukan mendang ret pin ong pila dan bet ki jing le sat la ime pa katu kala dai ka pop akhmat blai namar ba peti jong blai ko ong ko pi ki khun tu ko ngo ya ki kemi how try namar kan ni kalong ka badai kan tengah ngat bau briu umdan ubam sat la ki pa umdan tang ka jing dam tang ka jing ayu mo kin dan bet ki nu ti ka tu ka pop hab ban pen khut tu ka pop ka sme hab ban pen khut menong fi na kata kadau Jesus Christ la let ban sya ka ding pana Calvary na kata kadau la pen mi la ka jong ka snam la ba lot kita ki pop jong ibaro bat manta kai ka bangi dan kam ban nget no bau uya kata ngi dan kam ban nget ngi dan kam ban kela ka bom no ni ki pop gi barem ban da plaru ban dio ban plai ki pop sabar mo ban dio ban nget how Jesus Christ ban dio ban pen baptis sakom ban dio pediang yu men sim khut ban dio kha na ko ban men sim khut de hang ta bangin salet syukpa de ta ka dan ka jingkaman tina ka menta ka buram jong try yaro try ku ble shibun bat pikwa ban penduai fi kan ka por dong ini penduai mo la pikwa ban le ka jingkala kemot ong try Jesus bo it try nga long unong pop try Jesus bo kodor nga wan ban kala ka bomot na ki pop jonga ong try Jesus bo kodor ki jing bamle ya ka mon jong mi try ong try nga nget try ba melong khun jong blai Jesus Christ ban Nazareth long khun jong blai ong try wan ha pop ka do nut jonga do men sim ba khut pelat lut jonga nga nget try mala syayap nam tagi pop jonga nga nget mala mi pat aka singi ka balai bat nga nget dagi jing jingam snam jong mi la pen khia ya do nut ka bomong jonga nga nget me mak bi pop nga wan ban pla to Jesus wan ban nget na ami to Jesus ban melong kalenti sya ukpa haka kerteng jong Jesus Christ ban Nazareth amen hiduai kani na du ka do nut ngan ong pi bal ada pidan kam ka jing arab ru pila ban tek sautu number ubang ala ai fi bat pin yok mat sibun gi jing kerku kani kale tang ka jing sedang roi pinang yok susu ya gi jing hikai kumno ba pin rung pat saka hima jong ublai pi hadin ba pila nget pidan kam ban rung saka hima jong ublai ha ka hadin ba pila yok kapat Jesus Christ wang lam da kapat yo pi pim yo i ka hima jong blai mata pidang syo yo i hawa pila duai pila nget Jesus Christ pidang yo i ka hima jong blai pim pat rung rai da pikwa ban tip kumno ban rung pat saka hima jong blai ada pidang slong sabar pidang syo i kampat biang kata kumbalong Cornelius udang syo i na sabar rai udan kamban rung saka hima blai Cornelius urung sendan saka hima blai nakabayo pediang yo mensim khut ma nakabayo ya kan ka jing kapat na mensim bat naka bat lapen baptis yu hadin baulat pediang yo mensim khut ma tingin hikai fi ya gini nongrem gi basisha na mata ka buram jong try ya ro try